kum kene kepor ya kabang yo ya ki riu temen ya ki lompa ki lokmi jong kene kedong kathai ya kabang kidang kenau ya ki nongrem ki tenrai ya kabang nong yalam uban nantai na kesrong mau kelai ulawan ban nongkum unong nikmat hakene kedong kathai ngasro ban ong hakene kepor na kaliang jongi kokong badan Iwan hane ban buat ye kijinjat kijong maye tidak ban kenal. Umaye nadu kapor badang sedang ban long emelie. Hadu bong dak no. Uwan pai hamau thang aisan hamau kelai tang kemet. Onde bo uwan ra ya gano ka development kabadai ka hok kijong phi kinong stoy. Hanrai dai tak hadu ba ka mensim kam dansu. Ni hapa mau thang aisan hamau kelai. Ngi hapan len yang khadu yi ikwaro yi phi ko kong bada ba yi haba phiwan hagani ka konferensi ban pendap ya ka mission jong ma yi kan mau nang ni satmat ada phi job phim dan kam madawang ra hamo tharsan lane hamo kelai pendap hok ai ka por ka jong phi paro na ka manta ka dong stoin consequency ai yi ka mau tharsan karwi ba ka ja tari khati tang ya ka buram ka ba phi bitrei na ka banta ka riba ka ja penreu idan hangani ka klemat apeng ka jing sokhiya ka brau ka bang ayu hapa kum kini kiski ka bamanda nga buram ya ka jing penpau I chaman hawai ngin da don kamru ka jing kentho yanu hanrei idan hangani ka rensan bangin kren yalong laga jong ka hok kasat ka ba smosi hagini kiski ka bamanda ka long bakal jin pen ya per ya kajai pen riu khasi menta kan mau kalau dong ar kerdan syuawan mi election MTC ngasau ka kerdan jong kibriu hapo ka jala me khalaya kilawan da ka kerdan dagi level kawa kibriu kila kedau hanrai snousi banong ba hakane ka kendi hakane election MTC ka menta lapia ya kajai penriu khasi haki ahar liki kerdan nange ka video snow ya kane nakaski shakaski bakata ka kerdan ka bangi don kalong la itu yani kum kinong kendrong bat kita kibos snow ya lade ba kilong kinong sor kidon ka ji persya ka babun nakamanta ka roy ka parjong kinong kendong ka jekli kalong ladangin keli balai kinong kendang kisabin kajuba ka simpel kalong nama kinong sar ki persya ya karoy ka par sanong kendang kata kade ka jinsisa ka bangingi syapting kalong yo akan sawan ka por lada pila pembitar pala kan jia katma hapreng unong sar padu unong kendang kisang halang unong kendang kilong tang kinong ramau habadan jingi ki asar selo Andai hakabukot kiban syakam kindai ki kena ki jongi nanong kendong kita kinong sar ki bakamnya lide bagini ki jabin joka jat penriu kinang temban penglui temban pensit hakabukot jat kenong kendong ki jongi behakane ka kenti ka pamanta ko ki parlok ngide kan kenmau ngi pha manta na kalian ka parti HSPDP arhut kilong kemi kawai na kamau tharasan dan kawai na nong ston bagi dei bandong ban penkelano ya kajai kapong na jongi na kakentai sau semrang kum bagi wai ki lakwa kade ski ka bamantang ila IT jadi ka nong ston constituency kum ila IT yai mai menswa baka por ka basta jong jenim jong ikong badan kan dei na kanta ka nong ston constituency ublay orang kerku nak kementar jongi